Kulit perlu bro sisian kerteng jangan kada Ferdinand Rani ngajule iki video halor jong coronavirus but kani ka klimat nganum da ai iki report wala ka tarungan ngan suai khendiat jadi bale ini video kamar gani video kam de dam ta coronavirus kani ka video kadai ka jing snow ko jonga shimet ma pa ban keren happy piwe ki baju pek man kapori kan ni video ki bang jutab but kata kalong ba ngapa ba pensu thu ya kan ni ko we na pi pen hi yin jo pi ni jaka tre jo pi ne marwe hi jaka puli jo pi na hanu no benta jo ko perthai na no jaka benta jo kari ba jala jo ngi ngapa pensu thu ya kan ni ko we ba mdei tang uni COVID-19 lan to coronavirus uba long ko jingma ya ka imlang salang menta ni ko amang itu ipi ba kan hadu menta ye ki banga ngatip bagi banga dan ikalis ru hani kilong kidan kumba arpho nyau teli kita ki jat jingpang ki badan kam yu vaccine bolong dawai berhab benda wat benia berhab benda yit berhab benda tes khnang balan pendan kam hau briu kebamut kan hadu menta ki dan kumba arpho nyau teli ki jat jingpang ki belaki nakaway ke snem shakaway pat nakaway ke spa snem shakaway pat bat ki telun kunta ter hadu bengi ya kani kasngi ya kani kaya ka bamenta bengi ini COVID-19 uba yu tau vaksin to dawai bangim palap ti ngaka pensu thu ini kaway ru bakalong bau ya kini ki jingpang barok khai nganget bat ngatrai phiru pensu thu hi ba kat bampat yo yu tau vaksin kini gi arpho nyu teli jingpang kat bampat yo yu vaksin kampat dan kono ko jingpen khia bat nga nget biki briu hakitu ki poru ki sham ki jing kum bangi sham mangi kumni mentahi bat kalakta shibon yaki bat baki yo iya ka jingyap them ka bashir khai bawat hakitu ki por khamtam lele hakitu ki por bidang duna ki jing start ki jing wat bania bat ka ki kor ki bor ki baki la bani rap yaki na hakani ka benta kum ban yada yaki na kita ki jat jingpang te ngan numjer kerteng ni kini enrei kiwe ni kita ki bapi pila bantep kum jingpang cholera ki hepatitis ki influenza ki Japanese encephalitis ki malaria measles jer kerteng ki babun ba tiba nganget hapor biki khe kini ru nganget bakalong kumju hi bat dan na pedeng jikini ki ba yabet bat nganget ka jingma ka ba ap ki babun ba itu ki por Henry kumni ngilong day namar ba nilalat siliang na kita ki jingma nilalat siliang na kita ki jinge kita ki jingpang kani ka khubor kani ka video ka di banai phi kita ka jingkermen ba kani ru kala benong kawai na kita ki jingpang ke ba dan kami to vaksin bat bangi ngila banyo hakin ki khengiat banai lani how news nam banwan bangi ngimtip lanu wat ka perthei hiru baro ko wei ka shu up ka jinglingo lanu ba kila ban pedmi to vaccine te henrei ladangi snap thu i ka jingja jong kini ki khnyang jingpang ki ba layo ki kimi ki pa ki mei ki pa ye jongi ki ba la kham haswa kalong ba wat ye uniru la ban yo ka bamut la ban yo u tau dawai ban penkhia tienri nanor kata ngakwa ru ya kani ko ipat ben so thu kalong ba hoi ni yo i ni pek ta ka jungkermen ni kita ki boro khan utau dawai ni kermen scam boro hi ba la ban shna ban ni la ban yo ri ya kani ko wi ngakwa ba phi pen kanma ba pen bu hala ki donut ki mensim ki jumut chaphat ki jong phi kalong ba kat bampat poi to dawai ni mensim ki jongi ngidang dan hai il air la nga suong no ngidan hijings air te bat ngaka ba pinbu hak jimut jobi kalong ba kini kiki baro
Kija baknang bangi ngin smooth thu kanu ke jinglong koridor ke jingim ke jongi but by way Napdeng jong phi ngakwa be phin shim ti be phin shim khai ka ni ba ka jingim ngu jong phi ka long ba koridor but de hado kani ka sngi bangi mentangi smooth thu ba katnu ke jing koridor jingim jongi ba mde da kata ki spa ki pho ki jing let shang perthei kita ki jing ki start ki jing puli ki kam ki jam kita kim long ye ka hadu mata sngi hadai ke ka balong kongsan ye mata hi ka dei tang ka jing jingi siman but ki bahaye ngasam ki ba ye ba thon ki jongi gange dan nap deng jo phi ba ki khon ki ti jo phi ki dan cha jangai kat nu ngi kwa ba ki kinwan phai no shi kat nu ngi ting ngi si yo hale ma ki yo kampang yo hale ki kampang ngi myo su ba ni kendo iki pitep hi bala da yo ni jimpang ki babun ki myo wa tamani kendo nomor bating yo bit tingatip ke jing tiang ke bun bah pedeng jo phi hani khlimat bawat hangaru ngadan ke jing tiang hoi ngamdan ki bahiyeng ki ba ngadan sunai ti ngadan ki perlok ki ba nga ie ki ba nga smojan ba kamu ka kwa dik ba ye kiu kinwan lang no sini bingi dia don lang ni smu sungai tinde ya kani ka we nga kwa banong ba uni ujing pang ula hikai yengi hot usim yang jingem ki babon bah kaleng selak bertai ndrek la dampat poi makanaru ya kani ula hikai ngi yakini ki bakata kalong ba ula hikai yanga bangas nget ula hikai phiru ba kumnu bingin nang ba bingin smuthu ka jing koridor jong ki bu yet bathon ka jing koridor jong ka yeng kesem ka jing koridor bangin dan yeng don sem bun na pleng jing ngi poi ka lisang ngi poi ka perthei ni poi ka khlau ka betap bat nyem ju poi yeng ro ki por ndre hakani hakum kini kiya ni dan shiyeng ba habangim dan hayeng kat nu ka dik ka mansia mengingin dan ti shim ya kani ka benta shim ya kani kum ya kani ka ya kum kini kum ya kani ka benta jong baja kini ki baro bakan hikai yengi ya kawai bakata ka long ba ngin smooth thu ni dei ban smooth thu jing koridor jong ka jing imlade ban ngim dei ban thenkai ngim dei ban shimsting namar ba uni uja khnyang jing pang umma yunuru bahabong umma kamut la lepi dei manur lepi dan hakno nu jakaru lengilong ki khasi lengilong ki khar lengilong ki pareng lengilong ki bukum nuru uni unbam do lut ka de badan but tang kani ka wei ka ba kani ka khubor kani ka jing kwa jingkran i bangas kwa bana shipi but kata kalong ba ngin ri sundong itai jingkermen i bangi dan jingem jongi yamenta but ai bitai jingkermen jongi i jinget i jongi hoblei jinget jongi hokunrat jongi bahkan long bahkan rehem but bakata ka yeng ka semru kan ba phin ya don lang kawai ka jingbot par ka yeng ka sem kani kamli ka por ba phin ya pet dong na phin ya shun na yeng ka sem wat penle no ai no ikini ki khlemat ikini ki bamenta ngimtep lano hadu lano unwan nem sini ngimtep wat penle no ai no ini khlemat kini ki khlemat menta ki de ki ba kong sam tam ba phin ya don ha yeng ka sem la don ke bari la don ke ba phi ban pen yesuk apdeng jo phi le kata la don ke ba phi dan kam ban penbek la shipara shi yang sistem shikimi shikpa shibahiyeng le kata namar bayo hale bapi babi yo bapi laslam la fidan ke bapi habani penbek bapi ruble le kata hakno no benta to le kata haswa ban sedang ni ke jingpang ngamtip ke bat kay kabal pelong yang abangan penkre ha ki babon ki rukom ki bangang ngam simtep baling athit ki kidan ki katu kan ki tiar ki badan kam hayen baling athit ngam tep mentali khampenan kam da benta kata ka jingmut bangamut penan kam rei ngai penban ba kalong penban ke kalalong non bangayo penan kam haki por benta bali gini ke jangar ngam suthu rei menta ka sai kedar bawat kani ke rukom le video jangaru ki kisnan ki beladat ki bangasai ke dan ke por banga ngathat ki video man la kasngi
tinre kapaka ngasuthu syai ba kita gipor ki bang sedang ini video kali ba penhikai nga kumdu ngan nang ban tap ini video man kesni hakani kapor da bata jong phi ki ba ti dang menen ngadang dei tong riu ba ban phi ka hadu mentar ga dei tong riu ba henre haki babun ngalalong ka ngalakalong kita kata ketulong kubor khoi nganong ipi ko bang juang himan kapor kibun bah kitulong kubor hang ti ba phi la ban lam ban nga dei tang we uban shu yarap ipi nam ta kitu ki bam dan ki bam su thu ki ba su jinjar haka yang ma su thu ki phareng tang man shu yarap ipi ban pin su thu ti bat ngakwa ba ya kani namang ngangets kam ki babun bah ki pet ya kani ka video bat ka khubor jonga shapi ya mentahi kalong ba to ri sendong iladi ri sendong le jingim le ri sendong ya kata ka jingi ba pidan ha pedeng jong pi ka ngale kini video nomor ngam tip kini singi ki ban khang ka balsal singi ne yo hale ki dang kon dang beteng hadian habu hadin ni singi wanwan ti bat ka network ru bat ka network jong kapun kala ban phut ti khanang ban like nya kita gi brokhat yo hale ngamla su ban upload ki video nganele kat bala mo andre nakadaw jong ka jingthut ngana network ki sa pun thut ki babon ba kilyang na ngamla su tip ya kani pat kawe ba ki update kiwi ki report hot kilong ki badan kam ipi pin su thu phen tem andre ka ba kongsan kalong katai ba kata kalong ka ba kongsan ka di jing im jong pi ba turi khop ya ka reason dong ka ba tole ya ka gan ba sarkar ka batai pi what chin sting ya ka yo ba pi babe pat ha ka kadan ka kidan ka dan film be lale i perlok jong ina po YouTube i ba Eliza bare subaban pek ya ka hikai shibun ni kita gi ke baro ngim dei ban chin sting ya ka jing im lade ba uni yang jingpang kani ko ka nga kwa ru bandong ba ho uta u dawai ula pan poi tin re ya kani ru nga kwa bandong nga kam di ban penting han re ngin chu sim kelum ni kani mo ya kai bala banja kala ban kata ai nga tra jingpang kala ban shimu wa de jing im jo tin re kani ko wai kalong ba ya ka ba phi bitang sa chim kumang ong ipi mane sai shi sin haswa bikin ja ki ba susi haswa bikin ja ki bam lada kamja li ka bahae lada kamja ka bahae ngina ngu itu blai lombo nong thau ba ngi mane ti henre lada kaja kan long ka ba susi yang iwi pi ki ba sa nut ki ban sa ngi ki ba ngibu ki ba ngi shedi ni ki jing sa nut ki babun bawat ai bata kasngi kan sulong kumtu kan sakut kumtu hajing babe henre ai ba kita ki barokhat kijing sanut kijong pi pendat no menta le no menta bawat up ita kasngi what up kijing pang apa ini binging sai ki waleng ko apnong jai kemusim di hakini ki por baka mariang brokwe kalong jai baka skari ki surok brokhat ki thli pikilong jai ki briu kim mare ki briu kim be por kapor yu briu himanta kasulong kinjai ngimya mare su shi hot kadang jing mare ki yogi han re hakatri ka kata ngilong palai mensian hagi babun ba kilian ngitieng ye ke perman re ngi su yit betang ti por ngila pan poin no hayeng bingi ngisngu saat ngisngu ngan hayeng bat kani ka de ban hikai ye ki babun na pi bat ya borok hinai ti ngambun ai banong hingi ngadu kala kataro kala bun ha sha ti kadadu menta kani bangali ini ke video kala poi saka saus pa khat san saka saus pa ar saungut hari India tiga jelar berjantam bangi ke West Bengal kelayo dah nyongut bala klat no ruiwei ti kita gi boro ko mau menekim dan kam kim dalong gi bakongsan ho iwe dan kam kim long bakongsan menta di jini mu jongpi baturi sendong ya ka le ikane nga di perlok jongpi tapi dan kami nga dan hang ni ani le kan la ka dia ka bala ka bala ngani ram
bat phiru baju comment ha kini ki comment section subha yarap iwe la dan bakali nga kanom la asu ban kali ban juba babon ba jing kali na ma ada le ki video ki ladat tin rela dan munum nu badan na jing subha ban yarap ban juba lang habring jing phila phi sung thu phi dan ni ki khubor ki batikna ki ba phi phila ban yarap ki wai le ekene but hadu ngin di syampat aku ki video ngadi uperlok jupi ngadi upara ngadi hunban jupi ngadi khun ujong pi parga ngadi kesur ujong pi kuble